Kohmen ko para biye ladon way briu ubala tray shitom hadu kata-kata bad ubala yo yaga jingshania kabakerpang na usim jong kahima jong u hagitu kipor kumta usim ulas ngaungu hadu kata-kata yau neu briu bala tray hok tray shitom tray minot barabor badu bala pendap janai yala gejong ka kamram tekumta uang ngakwa ban ai buram ai ya phi naga ching tray shitom jong phi henry uang hautau sakri pidei ban pendap ya kawei ka kam ka banga ai ya phi balada phila ban pendap ya kata pin sayo ya kawei ka ching ai subha jonga bat ngan ai ya phi da ka kali ka ba phila ban lej ban wan tray hapo ying jonga teu neu briu la sngukmen hadu kata-kata bausim ula ai buram ya u badula yo i ya ga jing tray sitom jong u ya ga jing smart jong u jing tray hok jong u tegum ta wang yau tau sakri usim wang pej hang ne ale wan menta pidei ban le kawei ka kam ka ba red pha kawei ka kam bat bilada pi pendap hok ya kata pin sayo ya ka kali te wang ale wan hang ne ngan ai ya phi ka kali ngan ai ya phi usabi ngan ai ya phi ya ke barok badan kam kane ka kali pet kane ka kali ka bangan sa ai ya phi ula pen i ka kali te man ta wang yang hang ne le kane ka kam wang duai ke jing duai ko kpa chungi balada pilala baban duai kene gejing duai pin sayo kene ke kali handai lada ma phi pimla ban duai kene gejing duai walada ngakwa ban ai burom ya phi nganom ai lada pimla ya kene gejing duai balada pim thut ai teu neu breu ula ong teu ula kemen hadu kata-kata namaru ula ong kan de tangga jing duai ko kpa jungi ngaduai man kesngi dengan la bha ngan duai man ta tu wong sedang usim wong sedang tulas sedang benduai kok pa jongi ubah beneng kan long ka bakhut ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me te wong sim PINM ka to ka jing tap kali te ulah peteng biang ya kata ka jing duai haduk ka bakut teden kata usim wang Pim shem la pendep ya gajing duai. Pim shem la duai bha. Pim shem la ya gajing duai. Pila perkat ya gajing sop kali. Namar ngaklem ong ai pi kane kali usabi re gajing sop mentapi ong ngapin ai ne gajing tap ya kane kali ka terpal. Kohen men ko para. Waladangis ngau bangis suk bha ban duai. Waladangis ngau bangis suk bha ban penlong ya gani gejing duai ko kpa chungi hanrei kat bangi duai syai gejing mut parkhat chungi syai gejing mut parkhat chungi u Jesu wang haba pi duai to dapen le jing mut bat mangi ngi jios ngau ya kata habangi duai ngi pen le jing mut omdei ban don da ki wai pat gejing mut kamut bangi klem la ban duai bha tinginom yo ya kadei ka bedei ban yo tu sakri kumsem layo namar ulah thut ulah keli ya u pin ai ne em kajing sop ya ka kali keterpal ulah ken mau ya kata hakapor duai kohen men ko para bien mentagasngi nilayo sneu naga jing pule jongga gospel ki apostol kila ong ayu ki pan ayu nau Jesu nengkong kai bakipan kai kipan kilapan ayu pios ngau mene ga jing pule ga gospel ki apostol ki senran chungu kilapan ayu kim shem lapan ban ai ka ying ga jakasa kim babyang kim shem lapan ba kin pen kre ya ga chakale jongki ya ke senong ka thau kim shem lapan kali kim shem lapan ying pan sem kim shem lapan
ya ga jing suk kim shem lapan ya kita ga jing don kam jongki ilene ki pen I ya ga jing kim shem lapan henrai ki panayu ki apostol ki long hau trai ki lapan ayu ki ong to penroi ya ga jing jongi ki long hau Jesu to penroi ga jing jongi ki lapan ya ga jing duai ki lapan bakin yo ya ga ni ga jing basisha kohen men ko para mangingi ju duai man kapor ko mengal ong mene tu briu la duai pha la nang pha jing duai ko pa chingi ngila nang pha gi jing duai ko blai ko maria ngila nang gi jing duai ban sna hiru ngila nang henrai kat nongut nangi ki ba pan yau blai ko blai pen roi ya ge jing jongi bangin klan kan ge jing pan jongi pan roi ge jing kan nongut ngila pan kili yala de ngalapan ne em yau Jesu baun penroi ya ge jinget jonga ne ngapan suai ge jing don kam jonga ngapan suai ya ge jing bomla jonga ge jing janjar jonga ngapan I sua ya kita hendrai ngam sem lapan ne ge jinget ngam sem la dua yau Jesu baun penroi ya ge jinget jonga te ha ei bangin scam ta ge jinget hang no ngila ban yo ya kita ge jing duai jongi te bun sen ngi ong bangim sem la yo ya gijing duai chungi kat banang duai kat tanga klem yo ngapan yo Jesu ban pen kot ya ngam sem la pen kot ya ngapan yo Jesu ban ai ka tanga la duai silenter jing em jonga henre sem la ai ngam le jinga seng shu ngam duai shu blai sngap ya nga ki ong menta ko henmen ko para pinsa yo ya ga jubab ka ba ma phi keli manga ma phi ru nga keli ya kane ngi ju keli balai ko blai mem ai mengala duai kat ne hoj hato ngatlot taga jinget ngin sa phai din ya kata henrai balai ngiju keli ya kata ngiju pa ong yo blai habang yo mat ge jing janjar habang yo mat ge jing tanju jungan ke pertai bat habang yo mat tang kita ge jing bomla ban batai haga jing em chong ngi pan si pan yo blai ngi ong si ong yo blai henrai sneu kumba om don jing kelai ai blai usngau ma sngap e yanga sngap hato blai sngap yangi tongen sayo ya ga jubab mentagas ngi naga jing pulai ka baning kong mentagas ngi u Habakuk unong ya tulupa ulaong ya kini ke kentin kumbang ong manga mapi bangit num ya blai kotrai sakatno ngadei ban kang ban yo jingya rap uong bat mepat mempat yau yanga laningan kaang sami kacing jenjar kacing le jubor bat mempat mem patio mem pelat yanga balai me penlong yanga ban yeng ban pej ya kacing boman bat khmi ya kacing kordet kacing jot bat kacing le jubor ki don hakmat jonga kahir asut bat nga kenroi dage jing ngausi balai mem sngap yanga te sngap utrai ujubab kumno sngap ha kai ka jubab ka bau Jesu utrai ublai ula jubab unsa jubab yanga yapi ula jubab ya Habakuk bat mentau sa jubab yanga yapi ya ge jing keli ka ba mangi ngi ong balai ko blai mem sngap yanga sngap uang kumno utrai Teu trai wong kumne tho ya ge jing yo ipau jong pi tho shai shana ya ka ha kaleng kenyap selek kenang ba uta ba pule ya ka un mare ban pen bena naba kani ka jing yo ipau kadang ap ya kapor wong kumno ka kerki ban poi syaka telong kan syukor Tesngap mentawang kajubab naga benta jungi lada I kumba kasuki yai ap yaka lada pila duai I kumba kasuki yai ap yaka ongu Jesu ongu trai blai jungi nado kapor jong Habakuk wong yai ap yaka lada I kumba kasuki yai ap yaka kan wan klempep kanom penslem hakmi uta uba kamensim jong u kamlong kabahok hapo jong u unsa kelon henrei
ubahok un saim daga jinget jong. Hei ko men ko para kini gijing jubab. Ngelayo ya ke jubab menta utrai ublay ula kren ya Habakuk. Nadu ke hajar snem mensua ula jubab ula keli ya kini gijing keli kumba keli manga mapi kibangi yo mat habangi duai si duai nrengim yo hendrai menta ula jubab utrai wong hei pechane wat kerki le suki yai ap yaka Shania aka kaniken kadai kataga jenget kaniken kadai kataga jenget jongi bangi hapan yau Jesu baun penroy ya ke jenget jongi kenang bangin nubla ban yai abu blame sale usa jubab Henry hangne ulaong ba lada kamensim jongpi kam shem ladon hapok jongpi kata kahok kasot pipan tang na kasentur pipan tang na kata ka pikwa Henry pimdon kanege jenget kanum yo pinsakalon wang pinom yo pinsakalon Henry uta ubang don ubahok uba im ka jingim bad uba shania hoblay uba don kani ka jinget un yo ya kata ka bau temu bau pan te ko men ko para waddu jingkermen ngide ban pai salade hato ka jinget jonga ka scam hato nga duai daga jinget nga pan yau Jesu daga jinget ne nga chuan ban duai tang habadon ki retreat lane tang habadon ki convention ne tang badon kita ga jinga kendulang ngalej ban duai ngalej ban ong yo blay bangan yo jingkot henry hato nga ju duai man kasngi hato nga don kata ga jinget ka baskam jonga kani kabangi day ban keli iwei pat kohen men ko para hato ngaroin em ka jinget jonga teladang idang duna hakani ka jinget jongi kohen men ko para to ngin ong yo Jesu ngin pan yo Jesu ning kong baun penroy ya ka jinget jonga un penroy ya ka jinget jonga un penroy ya ka jinget jonga jong pi iwei pa iwei un penroy te habangi don kani ke jinget ong Jesu mentagas ngi haga gospel lada pidon kani ke jinget ka bahe kadu sembai terso pin sala ban pen kenria yau neulum ya kani kayeng pila badong kenria nang le lech song hang tei kan sekani kayeng kan lech song hang tei kenria nang le lech song hang tei ya lade kani kayeng kan sekenria ong Jesu lada pidon ka jinget ka ba ke jinghe kat usembai terso pi ko para banget bi kani kabamangi ngidei ban pengam jeliu kani kabamangi ngidei ban im ban ngidei ban wat siwat bau blay un penroy ke jinget jungi bangenom artatien habangi duai bangenom artatien yau bangenom artatien yau blay ba pen im yangi ubala bandek ki kampla bangenom artatien haki lendok ki bangi duai ki ba duai namaru blay ulai ka bor haki lendok bakin long ke badwai namar maki kidai ke bala syapan kentang bat mano balapan kentang ulai ka bor ha u bishop baki bishop bakin kentang ke pen kentang ke lendok ki don ka bor ka baklan ki balak ban be ki ksut hendai dei mano balak ban be ksut mentangi mare ngios ngeu tau briu kata ka briu ka duai serta ngilej mare ngilabakla namar ngem syam ladon ka jinget ka bapura kohen men ko para husiar yakini mentangi osngeu o badon kita ke badwai sata o kita ubriu kata ka briu ka ba ai dua ai dawai lane ka ba duai na ka benta chunga ngamare sata ngaklet ya kilendok ki badon tu ngam don jing sania hai kata ga jinget chunga na kata ga dau kohen men ko para duai pan yau blai bon penroy ya ke jinget bon penroy ga jinget hanga hapi simet kenang bangin scam kenang bangin yo ke ga bangile ngin sayo ya kata ke bangi pan ngin sayo menta gasngi kani ken ka ba milakot yangi bau Paulus bukut ulaong yakini ken tenru na ka benta chongi ba ken mau wang ngapen ken mau ya pi wang ban pen ki imbyang ya ke jinga ublay ka badon hapo jongpi kabadon hapok jong pi ulai ula bu ya kane ka mensim hapok jong pi tengah duai na ka bentakan ngapen kan mau ya pi ba ma pi dei ban scam haga jinget pi dei ban pan ya ulai ya ka jing nget ka ba scam ka ba penroy haga jing im jong pi te mentagas ngi pen sayo
ya ki jinga e jong blai pat pin sa ya yo silenter haga jing em jong pi lada manga ma pi ngi roi haga jinget ngila roi ngila pen roi ya lade haga jinget haga jing em glada ngila la ban pen he kat utau sembai terso barit ubangi syoi usembai terso pitip ubarit bha lada kad ne ga jinget jongi kan he kat ini sembai terso ong jisu mentagasngi ngin sala ban pen kenria yau lumba ngin sala ban le ki kampala ngin sala ban pen ko ji jingpang ngin sala ban le ki kam bakrau ublei unsa don bat ngi ban unsa le ya kata namar ngi nget ha ba ban le na ka benta jongi te ko hen ko para bi to kumba philayo jing bam men sim na do menin menne men step philayo philayaro yo play ho handai pengam jeliu halade pengam jeliu hagado nut jongpi pan ya kene ke jenget om dei tambangan snau tenat bangan ruai ngan yaro mentah hadin ngaklet no handai pan pengam jeliu halade ya ke jenget basisha pan nau jisu ba unsa penroi ya kene ke jenget ha kado nut ka jonga jongpi bat hang ni ngin sala banle nadong sadong ublei unsa kerku kerdo yangi barabor te ko hen ko para biye tolong berbor kibas ngurit kiba bahaman sim tolong berbor kiba wat ya ke kiba bah tolong berbor kiba yaisha tolong berbor kiba skem haga cinget kumangi ong mene pan penroi ke cinget tolong berbor kita kiba syania teli telan haublei to kamaria tesuti kan yarap kan ya saidlem na kebenta jongi batkan petin nanti yangi namar dei maka kabala yalam lenti yalau jong kun cakana kepertai ban ai jing im yangi tekum ta yangi ru kan yalam lenti yangi bat kan sa ai yangi yaga jing im bat ngin sakemen ringkat bat ka teto kamaria kan ya da yangi bahkan ya rap yangi banginang kanang mamangi nginang roy haga jinget jongi